Kohimen kopara in gi stang ia kaneka por Jong jingis ne jimple por Baphylla Jong Jingaiei ujisu udang aptap naga bendaban penim yengi uap yengi hagelindi singking uap yengi hakinga sem jongi uap yengi naga benda ka jimpenim jongi vai pai vai hai mane ha ka tabernacle ha ka sakramen ba kuita ma ka tuan ngilong ki badon bok shisha panyo ma ya ka tlang Jong Jingaiei kamda mai ha ka ne ka sngi toding ban ningkong Jong ne banai ngi ngai ban ngi tip bakalong ka sngi ka bakarku ka badap ta ka Jingaiei bud na prang jongi ngimpat yo late ban pediang sakramen haka met bagasnam henrangi shimenda haka mas bakuit mina minstead pan ngila duai ngila trang yau haka communion mensiem badu Jesu ula wan shangi ula kerku yangi ula pensle yangi da ka bor jongu tonginang duai haka ne ka por bau Jesu unang ngap isne yangi ngala yo I tonbun na prang jompi pedang to ia ka jingkar pat naga benda ka jingkoi jingkia naga benda ka jingya tele ka jing sukha ki inga sem naga benda ke barake ya ka sngi naga benda ka resal baba jongi kun jompi naga benda jompi ki kun samla naga benda ba light load kloi naga hospital langya bantia hospital don ki batia ha ICU lase pidang up ha hospital pelas pisngau kinja yaki bahinga sem jumpi don ki pas stamban ngau kordu om don kam ki jam pi shushania yaki ve banyarap yapi bunsin pi habentia klambam klamdi hak ba perkat yaki kun don bun ki jinge ba bun ki jinge hak ma chongi par kum jurung I don ka jing ting shapang ka ne ka third wave ios ngoi ka kubarna ka lang kalas tamban kubiang tonginang IT ya kita ki binda ba u Jesu palai luit no ba ka kubar baba kalong u Jesu ngapi sune yangi ladangi duai na do ka donut daga jing shirhem ba haka ma tu Jesu haka Eucharist bakuit namar ka Eucharist bakuit kalong ka talong Jong Jingaiei ka jingisene ka jingkoi jingkia ka jimap ko himan ko para pe ya Jesu haka screen Jong ka mobile ba duai daga jing shirhem ba dun kerku kardo pi vai kadbanang duai sange ban type nama lara pi type bad pi duai pimla ban pleu jingmut ayu Jesu nang kerku ya ga jingang nut ke jing tumu uni yoi ya ga jingang nut jom pi baro ha ga do nut ban kerku ya pi Hagdem pa berkun bermense makut amen kupa chungi pa hane kalong ka kagade jomi kanwan ka hima jomi kanong kamon jomi ha kandau kumba ne to ayang imenda ka jingam jomi ka bahala kasi batama bi yagrikan jomi kumba yirima bi kabalas ne yangi padwadelam ki shaga jimban shoy henry taplai yangi na kabasniu amen Kublai kumaria kabadam daga Jingaiei utrai dan madapala kerkuya kana bde kikintai badla kerkuya sopo jongpa Jesu kumaria bakut kokmi jong blai duai na kabanda jongi kinongpo menta badha kor jajab jongi amen ngange hau blai upabadan borbaro unom tau kubneg matakandau badhau Jesu Christ kun bamarwe jongu utrai jongi yau balapuna mensim bakul yau balakana kamaria tesuti ubala shala ben hapo Pontius Pilatus lasana na yau laya balateb yau laya shadibaya hagasni kabalai ulamipad na kibaya ulaki ushabne ushong shakamon uple upabaran borbaro Nangta ruan pat ban bishaya kibri bakibaya ngami thau mesim bakut ha kabalang katli bakut ha gachinga sloki rikut ha gachimab yakipo ha gachimi pat kado pada gachimi bom chukut amen kukpa bom chukut ngatarwa hame ya kamet batasnam
Kamen se ba jing long play u khon ba I e jong me u try can ra jong I u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong I ba jong ka per thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni bat ya ka par thai ba ro ka way kuk pa bum jukut nga charwa hame ya ka me pat ka nam kamen se ba ching long lay u khun ba I e jong me u try can ra jong I u Jesus Christ ban pen piam na ka banda ki pop jong I ba jong ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way ko pa bam chi khut nga charwa hame ya ka me tat ka snam kamen se ba ching long play u khun ba I e jong me u try jong I u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong I ba jong ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way Namar ka jing sha shi to ma ko ri sa chung u to is na ya ni ba ya ka par thai ba ro ka way ko pa bam chi khut nga charwa hame ya ka me pat ka snam kamen sim ba ching long play u khun ba I e jong me u try can ra jong I u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong I ba jong ka par thai ba ro ka way Namar chi sha shi tam ba gor di sa chong u to is na ya ni ba ba ro ha par thai Namar ching sha shi tam ba gor di sa chong u to is na ya ni ba ba ro ha par thai Namar ching sha shi tam ba gor di sa chong u
to isneyangi paparoha prate namar jingshashitamba gordisa Jong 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 to isneyangi paparoha prate Kukpabam jukut ngatarwa hamilya kamel patkasam kamel sim pachilong play ukun pa I Jong me utroy kenra jongi ujisu Chris ban ben piang nagabanda ki pop jongi pa jong birthday barok away namar jingshashitamba gordisa Jong to isneyangi paparoha prate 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 namar jingshashitamba gordisa Jong to isneyangi paparoha
baroha perthei go blay bakun go blay badon bor go blay ba im chunom to is yangi bad baroha perthei go blay bakun go blay badon bor go blay ba im chunom to is yangi bad baroha perthei go blay bakun go blay badon bor go blay ba im chunom to is yangi bad baroha perthei ko himen ko para haga litani jonga jingisne jimble nginduai uni ubai ka litani shaka snam bakardor jonga jesu namar uni ubanai ulongas ubanai jonga snam bakardor jonga kriste nakasla arpo we nakasing his glory kito gibamdon kasuk ban bud ya kaneka jingduai bud yai nongyalam ba utrai unam palai ludiangi unpen kudiangi dagas snam bakardor jongu hakaneka pol Litany hagas nama kodor jong Jesu ko try to his name ko try to his name ko Christo his name ko Christo his name ko try to his name ko try to his name ko Jesu to sngap yangi ko Jesu to sngap his name yangi ko blay ko pa ka beneng to his name yangi ko blay kunong sispa ka perthei to his name yangi ko blay men sim bakut to his name yangi ko Trinity bakut uwe play to his name yangi ka juba kalong to pelat yangi to pelat yangi Snamu Chris ukun bamarwe jong pa bam jukut to pelat yangi Snamu Chris kaktin jong ublay balawan longdo to pelat yangi Snamu Chris jong kajutang muthamai barbom jukut to pelat yangi Snamu Chris balahab halor kakendeu hakajing kordit to pelat yangi Snamu Chris bala play klem tengkai hakajing sha sempat to pelat yangi Snamu Chris bala tuj hakajing penpong dagapan singet sha to pelat yangi Snamu Chris bala the halor kading pna to pelat yangi Snamu Chris ko kodor jong kajing penim jongi to pelat yangi Snamu Chris ka baklem maka omdon jingmap to pelat yangi Snamu Chris ko jing di Eucharist ba jing tengen kimen sim to pelat yangi Snamu Chris ko wa kajing isne to pelat yangi Snamu Chris ko nong job ya kiksui to pelat yangi Snamu Chris ko jing shlu jong ki martir to pelat yangi Snamu Chris ko jing klan jong ki nong snapla to pelat yangi Snamu Chris ko nong khaya ki soti to pelat yangi Snamu Chris ko nong ya rab jong ki tu ki ba ki jingma to pelat yangi Snamu Chris ko jing aram jong ki balanot to pelat yangi Snamu Chris ko jing ngen ki basnosi to pelat yangi Snamu Chris ko jing kermen jong ki nong pop to pelat yangi Snamu Chris ko jing ngen jong ki bath mer ka jing ya to pelat yangi Snamu Chris ko jing sut bat ka jing jai jai ki donut to pelat yangi Snamu Chris ko jutang ka jing im bom jukut to pelat yangi Snamu Chris ka bala pelat ya ki men sim na ding pen khut to pelat yangi Snamu Chris padon hok tam ban yo gurom bat kangu badem to pelat yangi ko kulang brod ublay bakino ki po ka perthei to penim yangi ko trai kulang brod ublay bakino ki po ka perthei to snap isne yangi ko trai ko kulang brod ublay bakino ki po ka perthei to isne yangi Kilasis pa yangi ko try hakas nam jong pi
ปัดเปล่าเป็นล้องอย่างงี้นะกับเป็นดาวอุเบลหักมา Tong ini aduai, ku blei berembur tang bat bom jukut, pilaji dia kun bamarway jompi, ban long nong suspa ka pertei, bat pilamon ban kun takas nam jongu, to ai ngi kerpa de pi, pengindup long ki basong hok ban manaya kani kado jong ka cing pen im jengi, bat lengga ka bor jong ka, ban yo cinga da na ki cing bom man jong kani ka cing im bamenta, kenang bangindup la ban set kemen ha ki so jong ka. Junom happening. Dauju kuris utrai jungi. Amen. Kusnama ku umato nagrano jong Jesu. Manong thame ka jis nengi. Ngashanya hame. Kusnama ku umato nagrano jong Jesu. Manong thame ka jis nengi. Ngashanya hame. Kusnama ku umato nagrano jong Jesu. Manong thame ka jis nengi. Ngashanya hame. Kotrai Jesu. Ngiaiti ya bahara ke jing tumo ke jing ang nur jongi shakat snam bakardor jame kam dame ne ubanai ha kane ka sngi toding bening gong jong ne ubanai ngi wan shame ko Jesu da ka bakar padri tha kama jame naga binda ka jing khoi jing khia ngiaiti yaki kun ki batya ha hospital ki ban sa shap point minda ki balade shap point ki badon hathmir ka jingia ki badon ha ka ICU ki badon ka jing talot ha ka makeup pad ki bala test positive ki badon ki ba hiar ya ka oxygen ha ka met choki ki ba don hat ha padeng bon jait ki jinge ke jing ku salai bon ki ba hinga sen ki ku salai ya ki ba yir ba toing ki ba tia hospital ya ki jing ku salai jongi ki kun baharo nga IT da ka jinge ha ka ma jame ko Jesu ya ki hinga sem bam don jing suk jingya terlekin dia turu ya ki hinga sem bala jot bala pra ya longupa obam don jingkit klik india tru ki hinga sem ya ki longo me bayam susi ya ki kun bas ngau kenja ngau marwe ki bakala long kun sweat ya ki barong ya iti hakati jome ya ki lindo soble ya ki riniam ya ki bapang hapadeng jongi ngi iti ya ki bishop jongi ngi iti ya ki balang maroka we ngi iti ya ki kun ki ba ap ya ki result hakine ki por ngi iti ya ki nongi kai ki badang trekam kerki naga binda ban pindap ya kene ka kam ngi iti ya ki officer baro ki ba peit ya kene ka kam ngi iti ba ki doctor ki nurse ki ba sumar ki ba pang ki ba shitam ngi iti ya ki nompa ba phli ngi iti ya ki mensiam ha dim pen kuit ngi iti ya bar ki jingang nud ngi iti hakne ka lema Jesu ner la ka ti jame pensait kudi ngi dagas namba kardor jame na bar ki jingai jongi na ki pop jongi na ki jingdona jongi na ki kniam baro kam tame ya kane ka kalam COVID-19 palai lu yangi pakanum bitsu yangi ya kane ka third world paki kon jangi ki light im na kano ka jimma kaba ki penbana ki sarkar baro khawe ko Jesu ai ki kon jangi baro ki nangyo jingeda daga bor jame daga snam bakardor jame vaccinate yangi vei pai vei daga snam bakardor jame ko himman ko para daga jinge ngin kar padi au Jesu minda ba undup tha yangi undup ya da yangi undup pen koi pen kya yangi undup palai luit yangi na kano ka jimma na kano ka jingsir na kano ka jing jot jonga jingim jongi ya kamen siam jongi hallelujah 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 patrai Jesu ni roya me ni mane me hakane ke lepma hakane ka por bapala jonga jingae ni karpadia me wamen penko burami ni vai pai vai da ka jingae jome da ka bor jome da ka jingis ne ka jome ko Jesu penson pen sai tingi da ka jingis ne ka jome ko ye ke basangi bachitam hakane ke lepma na baro ke kinia ko Jesu ba onam don kano ka jimma haga jingim jongi hagi sam jongi ko Jesu palai luding ina ke jing sausi baro palai luding ina ke jing kardu na ke jing duk jongi ko Jesu pin biang ya bar ke jing don kam jongi ko Jesu jing don kam jonga men siam tai ka ti ka ki jat jongi tai ka donu jongi ya ka klons nam jongi ki kuma jongi ki skor jongi ya ki shing jongi ki tir jongi ya ki plakon jongi ya ki singai jongi ya bar ke binda jonga met ka part binda pen koi digni ki kon ke bakar par hakama jame Jesu le kambla haga jingim jongi ki kon minda hallelujah hallelujah haga gartang jongu Jesu karis ai ke jingdu ai ka bangi pullong kanang sei so minda haga jingim jongi ki kon ko men siam bakoi wan hiar halor ki kon ko Jesu haye ki
hospital jo me haki ICU haki hospital haki jakatia jongine ki kon jo me ki bapang ki bashitam haki quarantine center haki isolation center habar ki jaka Jesus bhai I bor minda hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 karku ko Jesus pin koi tingi ko Jesus I boring ko Jesus Jesus bhai karku yakne ki kon bara ki ba peit ki ba shimenta ya kane ka jingdwai kidang peit ye me ha kane ka screen jang ka mobile da ka jingei ki pani ka jingkerku kerku ka trai kat baki yoi baki nang yo bor na me minda kat baki pediang ye ka jingkerku ai baki nang yo ya ka jingae ya ka jinglai luit na bahar ka jingai ko himan ko para duai na do ka donun uji sun ka tai pi ka tai ki bahit ba toin jampi da ka bor jongo kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try Jimti yangi shimti try Jimti yangi shimti try Jimti yangi shimti try Jimti yangi shimti try Jesus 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 Ineroya Jesus Christ Chinom na chinom amen ko himen ko para la chai ka sngi ka de ka sngi burom jongu Thomas apostol jongari India kilan mas ha ka Henry Shiteng kito baro ke bala snga shimendai ka mas bakuit duai na ka binda ka ri jongi lemba u Thomas apostol bakuit kum juru la sngi bale kindai Shiteng ka mas but ngi don bun ki video ki jingi kai ha ka ne ka channel kito ki bambat etubha snga wat ha ka playlist danda sastang ban snga mapi kumjuru share bat ki veru ba ka jingi kai baro ki bangidang ai kalong na ka benda ban te ka men siem jagi brio ban yalam ye pi baro sha beneng te pinia trailang bangi haga sender jongi banlong ki nong pin priang ya ka kubar baba lembaga ne ka channel utrairu unsanang ker ku ye pi kat ba pia shimenda ya ki kamba ba na ga benda utrai ublein ka ku ye pi baro